Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Access My India, kaya thu lupa baka Seng thamai jong Aktor Vijay, ka TV ke ha ka jeng khun election ka baningkong jong ka, kan job khandai pu prangut hadu shispa arphotali ki MLA ha Tamil Nadu. Kumta Lada ka jingmi jong ka jing ai jing khen lupa kam kala ka TV ke kan Pynkhihwin ya ka bor ka bakhlan ha ka jingmi ka ba pin thakle ya ka Seng DMK ka babat ya ka bor sanchar bat ki paralok jong ka wat Lada job khandai pu prangut ki MLA ha ka kanhon ka ba ritam jong ka exit poll kan penlong ya ka jing job jong ka TV ke ka ba phla bat kala banra ya ka jilla basathe sha ka juk bathmai jong ka san Hima sima ka People's Pulse kay lupa baga DMK bat ki paralok jongka kim job shispa arhusan hadu shispa saupusan gut kat baga AIA DMK bat ki paralok jongka kin yo ndruhusan hadu prapo ngut ka People's Insight kala ai jingkhen ba shispa arpho hadu shispa saupo ngut ki DMK bat ki paralok bat ka AIA DMK bat ki paralok kila banjob handru pho hadu nyo pho si ka praja pool kala ong ba ka DMK bat ki paralok kin yo shispa sawupra hadu shispa andru prangut ka AIA DMK bat ki paralok kila ban yo andru phuwei hadu prapuwei kat ba ka TVK kan job iwei hadu khandai ngut upi mak ula ai ya ka DMK bat ki paralok kin yo shispa arhusan hadu shispa saupusan ngut ka AIA DMK bat ki parlok jongka kan yo ndruhusan hadu prapusan ngut bat ka TVK ka Seng jong Aktor Vijay kan yo khan rio hadu arpun ngut u matrais ula ai jingkhen shispa arpu ar hadu shispa laipu ar ngut ki DMK bat ki parlok ka AIA DMK bat ki parlok jongka kan yo prapun yo hadu shispa ngut bat ka TVK jong Aktor Vijay kan yo Shipho hadu khan arngut ka kamakya analytic kala ai jingkhen nyo phupra hadu khandai pusan ngut ya ka DMK bat ki parlok bay trailang ka AIA DMK bat ki parlok jongka ndre phupra hadu prapusa ngut bat ka TVK jong Aktor Vijay bat ki parlok jongka ndre punyo hadu prapuing ngut kadie kabu ya ka Seng thamai jong Aktor ha ka jaka ka baskem banle ya ka binta ka bakraw Lada ka jingmi jong ka exit poll ka ne ka jing khun ka bakongsan ka long hapadeng ka Secular Progressive Alliance ka bayalam da ka DMK ka bakanthop ka Congress ka DMDK ka VCK ka NDA ka balayalam da ka AIA DMK kum ka BJP bat ka Prakchi PMS ka Tamil Nadu ka layo I ya ka jing shimbenta ka bakhlan jong ki nong thap vote ha ka leng ki district ha ka ba ka to ka ne ki than kila yo ka jingkhen ka babun bha jong ki nong thap vote kat kum ka jingkhen jong ka Election Commission ka jing one thap vote ha Tamil Nadu ka long prapu ar pon aru saw percent hadu ka por san baji janmit jong ka arpulai tri uyayong ha ka ba ka jing thap vote na ka benta baro arspa lai pu South Liki Assembly constituency kala kud ha ka por nru baji janmit ka jingkhen ka batikna manu wansan sha ka jilla Tamil Nadu kan long ha ka South Rik ujamang 8,000 apunru